Kasengsan hima Voice of the People Party VPP haka sauteri ukala lingkot arja arpusan kala pelat pajba ya ka mang trekam lani ka manifesto na ka benta ka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council kaban long haka arpoi teri rempang arja arpusan. Ka Voice of the People Party ka bapenyang kertong na barok ki MDC constituency ha artli ki Autonomous District Council kata barok sanpo prangut kala pelat pajba ya kani ka mang trekam hamaulai ha ka bala don daw Dr. Karachen Vice President uba Bats Kemmerbo spokesperson ba landuna sotun Secretary State Election Committee ka party bat kiwe-kiwe. Hakani ka mang trekam lakdo halor ki Nongrim kata ka jingburam bat bot renti ya kariti sansyar kari India ka jing sansyar ka bukhut ka balarkam bat banyada ya ki mat pen I ka jat benriu. Sho lakdo ru halor ka sansyar khadar kata ban pen bahaya ka kernet benriu ka sansyar trairi ka long kanrat halakari ka rukam bat khendo kat kom ki barim ka korbar sorbar kam ka policy penrungkam ka e-governance bat ka jing persya ya ka jingti uranium. Halor ban penne ka Kolshor ki trai mulok ka parti kala kedo halor ka rwai ka shat ka put ka tem tenrai ka jing pen inam ya ka tenrai ki jaka bat jing tai berim bat ka museum ka parti kala kedo ru halor ki Bynrap Pynroi kum ka kam jungo kai prathai ka yo ka han ka jinglum khajna ka babet ka barenti bat ka jing sumar kan bat halor ka Pule Puthi bat kamwat banya ka parti kala buah hakmat ya ka library bat archives haki Khappud da ka jingpet ka bakerpang bat banwat banya halor ka jingya ka Jaipur bat ka Assam shu ka parti kala buru ya ki mat halor ka Mariang kata ban thau ki anya da kerpang ya ki ki wa ki telong bat ki khlau ki betap ka parti kala buru ya ka mat karkhana banda bishar bnya ya ka rukom I no objection certificate bat penti kena bagi dei ban wan ra jing mentoy ya ki trai mulok nang ta ka jing seng kam ban pen slor bat a jing kersan ka bala ya ki bas seng kam lajong kam tam haki kam trekti bat karkhana halaying kini kilong ki mang trekam na kalian Joko Voice of the People Party bahkan terwas hi pajba na ka benta ka election sa Khas Hills Autonomous District Council kumjuru Shaka Giant Hills Autonomous District Council. Kan supuli halor kimat iwe hadin kowe kabading kong hakabede bakasin syar khada ka kernet ka bahnriyo ban pinbaha ya karukom pentrekam ya ka kernet bahnriyo jokariti sinsyar kari India sinsyar trairi ban pinne bat pinbaha ya karukom sinsyar trairi da ka pinklan bat pinjanai ya ka jing sinsyar ling bakat dorbar ban thau ki an ki rule ban pin bha iki bladon lupa kat kum ke jingdon kam jong ki nong song snong kapalai jinglong kenrat halakari ban pinne ya ko hok long kenrat halo ka khendo ka siap ki khlau ki patap bat ki marpo khendo ka basau ka rukom bat khendo kat kum ki barim ban chinai ki an ban pinne ban pintikna ba ka rukom bat khendo kan ban ben ki bedok kebesan ka korbar sorbar kam ban pinbha bat pinbet renti ya ka korbar sorbar kam hapot district council hakitna trekam bapher da ka bashna yiki kendon lani ki an ki bedidor ka bahnrio ka policy penrungkam ban chna ya ka policy penrungkam na ka benta ka ji penrungkam yaki nomtre haki district council ka bahnyo e-governance ban persyang ban pintrekam yaki e-governance kad haki benta ki bala bahkan kampen sok yaki pajba ka bapra halor uranium ni persya ya ka jingti uranium kamat kabede baka Kolshor ban pinne bat kintiu ya ka Kolshor jogi trai muluk ha kabede bat kini harum ka beningkong karwai ka shat baka put ka tem tenrai ban thau ki policy trekam bat ki an rikat ki lat ki lenti nak benta bat pinne pensa bat kintiu ya karwai ka shat bat ka put ka tem tenrai ka ar jing pin inam ya ka tenrai ban pelong ka yo pin inam ya ka riam karwai shat bat ka bam ka di tenrai bat kiwe ka balai ki jaka bat jing tei barim bat pinne pensa ya ki jaka ne ki jing tei barim ki badon jede ba ka Kolshor ne ka history jong ka jait benrio ka basau ka museum ban wat kilat kilenti ban chna ya ka museum ne ka ying kin show jingtip ka bede ba ka jait benrio ki mat ki bede bat ki
Bynrap Pynroi kebeningkong kam jongok kai ban kintiu ya kam jongok kai perthai lingba jongok Kolshor mentau ki policy ba wanra ya ka jinge trailang hapreng ki district council bat ki nong sensha trairi halor kani kamat ka baar ke yo ka hat ban pinbha bat pinjanai iki jakalong yo bat nong bat jing peniat ya ka khayi pateng haki yo na ka benta ka jumento ki patba ban te lakam ya ka jingle jubor persha iki Nongrim ka balai ka jinglum khajna ban pinbha bat pinrenti ya ka rukom lum khajna ban bishal banya ya ka jingdon joki khrop krong khajna bat te lakam yo don ka jupedam bakla ya ka jinglum khajna ka basau jing sumar bat ai dawai kinba ban pinbha bat thau kilat kilinti ban kintiu ya ka rukom sumar bat ai dawai kinbat hakabede baka Pule Puthi bat kam wat benya ban pinchlur ya ka Pule Puthi bat kam wat benya kebeningkong ka library bat ki archives ban pinbha ya ka library ka badon lupa ban persang ban chna ya ka archive hakabede bat kam Khappud jingpet kerpang ban pet kerpang ya ki jaka bat ki brio ki badon hakithan Khappud ka baar ki jinga ka japut ban wat benya halol ke jia ka japot bat ka Assam bat jingpet kerpang ban pet kerpang yi ki jaka bat ki brio ki badan hakithan Khappud ka baar ki jia ka japot ban wat benya halol ke jia ka japot bat ka Assam bat pet perman yi ki julong jingban na ka por syakapor hakabede bat ka Mariang ka bedingkong ki ki wat ban thau ki an ki bakerpang ban yada yi ki ki wa bat ki tolong ka baar ki klau ki betap ban pinbha yi ki an ki bede bagi klau ki betap ban thau ki lar ki lenti ban yarap bat kintiu yi ki lau adong nalor ki lau kentang ka bede baka karkhana bat sengkam ka beningkong ki karkhana ban da bisha banya ya ka rukom I no objection certificate ya ki bakwa sengkam karkhana bat ban pindikna bagi de ban wanra jimentoy yi ki trai muluk ka jing sengkam ban pinchlur ban ai jingkershan kadbala yiki brio ki besengkam lajong khamtam hakikam trekti bat karkhana halayen tikini kilong kimat ki ba ka party kadon menterwa shu pajba na ka benda ka election sa Khasi Hills Autonomous District Council kumjuru sa China Hills Autonomous District Council Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya